ngay khúc lấy ý thì bảo cái tên cái trong Jesus Christ ngay mà phi bây giờ ngay xem cái trong phi vì nó bring cái mét cái bọc cái bọc kia ngay ngồi yêu trai và cái jamin cái nhiều bằng kren những cái tiếng cái trong lấy cho phi ngan kren ya ki artali ki mat ki bakado na ka chiti upol sa ki nong rom kal nong ka baneng kong ka khot ka baneng kong ya ka mat ka baneng kong na da ban kren ka mat ka ban da ban kren ka mat ka balai pada kini ka pong kren ka mat ka basau bat ka mat ka basan ya kini ki lain li ki mat ki bang da ban kren bila ia kapan sengap, ane ban page, ane ban share, check away pan. Apa ini kaman kabesar, kabesan bro, kakwa, bapin sengap, bapin page, bapin share check away pan. Kan tam lagi kan long kajing kerku, na kabenta jompi. Long keluar, long be open. Ya kapan pa iki message, lani ki comment, ane ki jingli, lada ngala ban jubab lesing ngan jubab nak benta jongpi bat lada ngamla lesing ngan study ngan sa jubab jepi khanang bangi nya san la hakktien ka jong oblei balam sibi ka por kum tangin ya chaprang akan ka por ni pe ka benta ka basau kamat ka basau bat kamat ka basan ngan pule ya ka siti upol si nong rom kal nong ka benengkong ka dekot ka benengkong kong kum ni upo kata ka kamat ka benengkong ada ben kren Usyagri Jesus Christ kamat kabaan kamat dabang keren bat kabalai yau belakot banlong apostle kadai kamat kabalai kabang ada ban keren nang ta bala pen karpang kata kamat basau kabang keren menta syaka gospel ublay kamat kabasan kabang keren ha kani kapor set apart brethren kakentin pen karpang kabang ini pet ha kani kapor but naga dikentin set apart. Ani pinggir pang ayo ka pon kabsaw kata kalong Paul's mission. But lagi dikentin pinggir pang na set apart. Nila ban shem i ka mo Paul ushem mi ka dikentin naga Old Testament. Naga Old Testament so ngi iba what ki prophets. Ani kinong itu lupa la pinggir pang la pinkentang set apart daw blay na kabenta ka kam ka chumki kaba kin pendap na kabanta ka kerteng ba kaburam ka jong try ngan puli Jeremiah iwesan ko ka cross the friends ngan puli si fikang kom ni habang ampat pelong yame ha ka kpo ngala itu yame badaba mempat mi na ka kpo ngala pen kentang set apa pen kerpang yame ngala thung yame balong unong itu lupa ya ki jat bin rio ong ka tin ka jong play Bada ka jutang ka tamai upol ru uplai ka ni ka juga jing pla hage badai bat ka kam ka bautre ka jing khot ka jengu ni laban puli ka ni na ka galatia kal nong ka baningkong ka dekhot ka ba khatsan ha ka ni ka po ngap ngan puli na ka benta jong fi ka ong gom ni ka tin ka jong oblay henry haba oblay ulas ngobha ubala pen kentang yenga sekil ni underline kentin pen kentang yanga kemudian pol nadu kekpo kekmi jonga tik kemudian Jeremiah bat ubala khot yenga daga jingai jongo kata gede ke bangi puli na kaktiin ka jongo le sekum tangis ngau tu abang ilai biang sekasiti upol di rom iya ka kentin pen kentang la ni pen kerbang sedapat baga jingmot jongka haka Greek lada ngipet naga Bible Greek ke jingmot jongka naga Bible Greek ka makadon ke jingya day ba ka kentin Pharisee but interestingly upol uday Pharisee he is a Pharisee himself uday Pharisee but kamu Pharisee udah snyaw sarong bhai lade bapen kentang bala pen kerpang na kita ki waipat kham tam le na ki gentil andai ka basuk na kalong ironically ka basuk pla kalong ba mentau pol la pen kentang ye u la pen kerpang ye u ban ya lap ya kata ka jinken respa ka gospel ukris sa kita ki ju ki gentil ni ki gentle ki ba mu menshua udas isi yaki hadu kata-kata. Pe komnu kren ye kan ya Galatia kalong ke benengkong ada ka bakhalai ngan puli pla chapang kata ngan puli wong komne. Nawar pila yos nyaw ye ka jinglong jonga menno ha ka niam ki ju
Kumno ba ngala jube benye ka balang ublay shika but ngala jupen jodro yeka. You have heard of my former manner of life in Judaism, how I used to persecute the church of God because beyond measure and try to destroy it. Kata ka former life ka jang uha ka Judaism. Kata ka jingim ka jang shua ba unyo ye ka jingpanim. The Pharisees, but the view yela ka jong ka jingim. Bala longgum no, bala pengkerpang na kiwe par khamtam na kijindu la isi bahaya ki. Maka longgum taru hakabede bek expressions ka jengu ka jinget ka jengu. Haba kumno uperjang bad penjot. Ia kabalang ukres. Pi ini emang ni. Ia kata ka bor ng gospel. Do you see the power of the gospel? But dehang ni bahaga room ka nong ka beningkong ka dekot ka bakandu ang kumno bangam sulera pala. Ya kay ka gospel of Christ long ka bor ublay ban padim first and foremost. Ya ka bor ang gospel lapen pao ha ka jingim ka jong. Lapen ka la ya ka jing ka jong. Utaken ubanyaw yeladi bala set apart na kiwi par khamtam le na ki gentle. Buda pengkerpang bae de ban ya de baki tres ndon. We see bae ki ndre mental na lapen kalai udah ka gospel ulai ban ra ya kata ka ju ka jingkeres pau Chris. Saya kata ki ju hi ki gentle ki bam umen shua udah isi. Abar kita bro ba udah kwa ban penjot bah. Ban penjot bra meduk ndambat ya kepalan ka jong Jesus Christ. Pi nem ka bor ka gospel. Kaba PNM dia kata change of direction. Menjauh mereka jengem ke bangyong a life of legalism mereka jengem ke jengu rebellious against Christ, persyayu Christ, balik ke balang ke jengu. Mentai ke jengem jengu lapen kala. Kau mengira kulim tanah kegala dia. Apa kau no plus bangga jengu balapen kala ke jengu. Nak ke beningkong kurin kalau nong ke bakandai. Kedekak baar pula dengan pulih nak benta jong hilang baru. Kebenengkong korin kendai kedekak kaba ar pau lai ong kumne. Tiagi ki barok ngalale na ka benta kata ka gospel kenang banganya olong ubayo benta lem naka. Kata gede I do all things for the sake of the gospel. Hi lapen yu. Bat menta lapen kerpang yu. Na ka banta kakam kajang uji sukses. Wong stand apart, last stand apart dengan yang bangas ke room. Kalau nang kebeningkong ka dekat ka beningkong. Upol, usakri u Jesus Christ. Ubalakhat balong apostle balapen kerpang. Hi lapen abat la pen kerpang. Ketika we hagani ka janmi ka jinga ka application ka bangela ban draw nang ni hatong igi o ini yela ka jong ka jingem komni. Do you increasingly see yourself set apart bala penkantang bala penkerpang sa kanay ka gospel na magani kintin penkerpang set apart kadeh ka perfect tense nang man batay kasi ya kani ka bentane ka kwak ban supuli ya kani ka jingmot perfect tense ha kaktiin nong way. Perfect tense kamon kakren ni ka past completed action having present result. Kata ka perfect tense. But ni ka set apart. Ka grammar jongka ka tense jongka ni ka perfect tense. Haga ba way bro jumbleu ubatay ka jingmo sa apa nak magajim jung Paul bau Paul la de penkerpang yu penkentang yu permanently na ka banta ka kubor ba jong oble atolang atong ini ya kata ro ha ka jingem ka jung kum gi bagay how Jesus Christ. Do you increasingly see yourself set apart for the gospel? Nagabanta ka gospel. But nagabanta ki jingchi shabaro. Kabangiri ben pendem nagabanta ka borong Christ. Para fisuto igani finong compromise.
pin yang pin keren wat ada pi syak be wat la pi syak ken po wat la pi syak le kumnu ro pin yang na pi so thu ya kata ka jeng khot ka jong ble para banget this is our message kani gede ka khubor yangi ndei ta ka khubor ye upo namar bang namangi ha pas tong thu bagi bangeng omde tang ki pastor ari ki leaders lapin kencang lapin kerpang naga benta ka service jong blai fi habang snow thu ba lapin kentang lapin kerpang yangi do blai naga benta ka kam ga jong you will say these words pin kren ne content nothing mattered to me but the thing that mattered to Christ ta gede ka jing im ka basu thu ya ka jing khot bat ka jing pen kerpang ublei na ka kam ka joko ka beneng kong Petrus iwe ar khandai ngan puli hai ka bedei bat ka jing im ka jongi ki bangai ba ka dikentin pen kerpangan puli ka ong kumne beneng kong Petrus ar khandai ma benga skapa henrei ma phi long ka kenja balajit ke jinglong lingdo bakin jasim ke jat ben re bakoi upai lang badai e la ujong hi ba phin dai open pau ye ke jing ba kortam jong utaw bal khot ye phi na ka jingdom sha kata ka jing shai ba phla jong what a great privilege tamang ong ye phi with great privilege also come great responsibilities rangkat kini ki privilege ki kabu ki berau kawan rangkat kata ka responsibilities ka jingkat kle ka berau dan lai tuli ki dau balai bo blai pen em ni upen em ni na ka benda ka buram ka jong ka ba upen em ni ban pelong yang ki breu ki jong ba ka balai upen em ni khnang bangin pen bana ya ka jing bah kortam jong tau ba khot yang ni na ka jing dum sha ka jing sha bat naga benta kata kam ula pen kerpang ula pen kentang om tang ye ki pastor bat ki leaders kani kale chabaro ki bangai particularly ye ki to ki betray full time and part time ye ka kam ka jong the whole church ka kade ka jong Chris ba ka church kade ka jaka ka ba Chris kadai ka met ka bu Chris la pen kentang ya ka na ka banta ka boram ka jong padai mata ka church as a whole kadai ban benai ka gospel the church as a whole kadai ban yang na ka banta ka jisha u Chris aka perse tapi pet ne pi ine me la ka jong do you increasingly see yourself pi ine me la de pi view ne la de kumuta u ne ka bewa set dapat na ka banta ka jisha u Chris baga ketien ka jong baga point ka bakhat do ngene pe ka ka jan bian Paul's message lebe banga sha ka room golong bedkong ka dekat ka benengkong upong usyakri jong Jesus Christ ubala khat belong apostle ubala pengkerpang sha ka gospel ublay kata gade ka khubo bala pengkerpang sha ka gospel ublay set apart for the gospel of God. Habo Paul ong set apart siya ka gospel ublay. Ukwa banong baga gospel kawan naulay. Of haka Greek haka grammar kadai ka case of position. Of kamday ka jong Paul kadai ka jong ublay ka gospel ublay. Umday ka gospel upol. Ka gospel jong ka balang CCRC, ka gospel jong ka balang Presbyterian, balang ublay, ne jong ka balang, ka gospel ublay. Kada case of possession, ha ka grammar. Uka parang si ka gospel kada jong ublay, kamot kawan na ublay. Ba ublay u design ye kada ka gospel, shua ban pensong nang rim ya ka partay. Bila ban pe ka cross reference kam ki apostle ka nong baar ka baar fulai ka kam ki apostle ka basau ka baar fenyu hadu ar pra bila ban puli ki ka Bible baro tapi ni bau blay ulah de ban design de ka gospel shua ban pensong nong rem ya ka perthe
Bau Paul kwa yang i bangin tip. Ba day ma uba invent ya kedeka gospel. Da kita ki creative imaginations ki jangu. Na da kajing start real ka jangu. Henry kadeka kubor kaba ublay u design kawan na ublay bat ma uday tang uta unong ra ya kata kubor uta unong bena ya kata kubor babha shakiwepan. Kata ka message jong Paul, wang ka gospel jong ublay. But day hang ni bang yapa sutu baga ni ka gospel ka ba Paul u preach kani ka gospel jong ublay. Ka originate na ublay. Kau katenrai jong ka sedang jong ka na ublay. Ublay day mo utray jong kani ka gospel. Ka belong siya ublay. Uday ublay uba design uba penmandur iya kani ka gospel. Badai tu kadau de kau kaba ningkong wong ka gospel ublay. Hai kau kaba kandai wong ka gospel ukon jong ukres. Kita boleh kau kandai kau no. Nama ublay ulong usaki jong ya ubang syakriya ka mensim jong ha ka gospel ka jong ukon jong ka tell ukres. Ba kau kaba kandai wong kau no ngam semole ranya ka gospel ukres. Which prove Christ is God. Kau benci siapa Chris ulang ublay nama ka gospel ka dia jong ublay kawan na ublay. Menai nu ni ublay ulawan sa ka percaya hau Chris arajas naman siya. Ya kata kepada design siya pempesan dari juga percaya ka ngiyoi kita ka reality men babo Chris ulawan sa ka percaya. Ula im janai ka jing im ka bangim laban im baula arui ka jing kenya ka bajana halo sa ka dingkuna ban pen im iyangi. Para bangit bait jong ha ka janmit. Gospel jong ublay. Baga gani kintien ublay la tho ha ka city ko ba shispa san pulai sin. Palat ban ya baro ki city ha ka jutang ga batuma. Ublay ulong kata ka important word. Ka kintien ka ba don kam ha kani ka epistle lani kani ka city. Tikumta ka kubor jong Paul, ka Paul's message, like a message jong Paul, kadi ka gospel jong ublay, kadi ka gospel jong ublay. Because gospel is all about God. The gospel is all about God. Kadi pura naga acha pang jong ublay. Ublay ulong katelong jong ka gospel, ulong katong jong ka gospel. He is both the source and the object of the gospel. The gospel kadai kata ka kubor bakumno mangi ginong pop nila bandon ni kata ka jingedei babet bahok rightly related banuta ublay ubako lengba ka jingkenya jong ukon jong u Jesus Christ. Kaya sabang bakumno ublay ulong haga jugo por bahok ba unong pengkesan yauta ubabu yiga jing shania ha u Jesus Christ. Kung baong John Piper, ia kadi kikintin. God is the gospel. Bal ulong ka treasure na kabantajong in baro habangin priang. Bangin ngej, ia kata ka kubor ba o Christian ulayap namar kipop kichami. Ulong ka treasure. Ubang iyo priang habagi ngej bau jisu ken ulaya namar kipop kijongi. Take away. Baro na pradang jongi ladangam bakla. Ngilangej ya taga gospel. Gospel ka kren ya ka bau Chris ulang. Apat ka ay ka bau Chris ule. Ban pandemic. Ngay bilang ay ka gospel. Kajing kilikilong hato ngi bu ya kata ka gospel. Tanghala di. Are we keeping it to ourselves? Kajing kilikilong ko. Kabar. Are we too afraid to talk about it? Hato ngilong
tiang ban kren chapang jongka kamalai ka jingkali. Are we praying for open doors? Satong iduay na na kabanta ka jingkang bapli. Bangila ba share the gospel? The church exists to display Christ's glory through the proclamation of the gospel to the nation. Ba kabalang ka exist ban pen bana ban pen pau ya ka buram Christ lang ba ka jingalap ya ka gospel siya ka perse. Padahal ni bu Jisu ka uong ya ka dikinti na gospel Matthias arupra kalau nong ka khandai do arpo ka great commission ka balang bakan late panyalap ya ka gospel. Penlong senran pen baptis kiki baro ke bangong yaki bakin kong hakmi kalau nak pedo ke boy no jangkai jong kaperte bakade ke kamram ka jangi bangile ho ayam ta ka gospel kadi ka bangi hapan yalam nama dei maka ko panem ngide bane kren na pokot ka balang nama plinken ma baru bo yeki bangai kumno balapen yeki kana mungkin ai ngo you blain rei ngong fi the whole truth of the scriptures ngim dei ban kebom Iran kampan keren. Ia ka kubor ublay kaba ula asyani hakaktiin ka so. Importantly, kamtam ka gospel kaba panem. Hango ublay me bangayo ban keren ka benta. If anything you want to ask me, idong kaman kwaban pili nga pila e kaban kili. Gloy kabangan. Pila ban phone ni pila ban text au number jo nga wasa pra lain nyo not sao nyo prasan san ngila banyak keren lang baka WhatsApp kenang bangila banyak day kenang bangila banyak ban yalam ade bangine poi shake jing hisha jangak tien ka jang oblay ala phim pat je singa ka gospel sheme ni ka kabu ban phone ban send ni ka message na ban ngap iki kubor ki bangala pelaj om dei tan kini de ki wei pat bro kumju kenang ma film late na kanika patay klaim ka jing pani pagkatanga ni ka next kubor ka pangan sakren wat pat kwa ada pidang im la ka mensay padang saay kisni wat pat kwa banyap klaim mo Chris na kanika patay na kanel kubor na ka liang jong ubrio ande de ublay ubabat ka jing im bad de ublay ubabat batip ka jing yap ka jing na kaliang ka jong ngabu ka ta kubor kum evangelist kum pastor kenang ba pensung ko iya ka dor chon ka chupne ublay gar ko yupi baro amen.